Kektin ke jumblai ka ong na kasam si spar pun riu ke dekat ke baar ka ong. Anda kumtan pendap ya kesintur jongi daga berkhe bat utli jongi daga berwai hangta kilai ong hapudeng kita ki judgment riu. Utrau lele eki ki bakrau na ka benta kini. Utrau lele eki ki bakrau yang ngin ya kemen ken. Kini ka long ka jing sha ba utrau lele eki ki bakrau haga jim ka jongi. Om tang bangi shukemen reka de yangir ban yathu. Shaga perthaya ka eki ba utrau lele haga jim ka jongi. Tadeng ta kini ka sngi ka bamenta ngidan ni ka jing pla ni ba anyo kor. Bangangi kini ka jing pla ka dalong jing kerku yangi haga ni ka por ka bamenta ba shwa bangin sngap ngai kublai fi iwei pui baro haga kerteng ka thiang tam ka budan bor tam ujis Kristus nong penem bangangi kat bangin ang sngap yani ka kubor trai unang kerku yangi to incha skor kendiat ya ka thin ka jong blai to inya sngap ru yani ka jing pla Yaro you try te haga ni ka por ngadap daga jis ngongo ka krau you try ubalale bahaya nga bat ulale sibon ki kamba haga jing im jonga te kumta haga ni ka por nga kwa ban ai jing pla shepi ki bepet khanang ba ma phiru pin yo mat yi ki jing ko kumba ngaro ngala yo mat haga jing im ka jonga yanga lakha haga long jing long sem kristan ngala dai yu kristan nrai sepang jisu ngam pat don jing tip ai ngasulong haga niam haga rukom te ngakan mau ha usnem arjan riu habang adon sini sisilong ngadang pule haga tu usnem te haga takapor haga wega janmet ngalet haga wega ying ngamut let haga wega ying jong ta paralok te ngalet mdei ba nga sulet kai ndega don daga taga jing thmu ka basniu ngathmu yi ki kam ki basniu ban le yi ki kam sngobha ki kam auria bat ka taga wega paralok ka bangala ya ithu ba te ngala don ro gaji dai bat ka ndre haga taga por ngala hap no haga taga wega nala bat kat ba ngadang hap hang ta nga yala de ngam tipsu Henry don iwe i bakha jonga yo sngo ba don jing sawa shepo hang ta don mau don ko te iyo sngo ye ta ka jing sawa iyo sngo kumba don ba kumba ring mensim i ong ba nga yo sngo kumba ring mensim ka sniang te i let pen dai let pe yo i nga ba nga don sta shepo te hang ta i pertabriu i khot yarap te kita ki para marjan ki yawan hang te ha mau blai te anda gila yawan kira yanga hakata ka por ngale ngam tipsu ki thu khana yanga din kira yanga anda gila ra ki yo iba nga klem ring men sim su te ki kata yanga ki ong ba ngadang saat ke men sim te hakata ka por ki thep do khndo haga sentur jonga ki ong banwan men sim biang te nang ta ki sa the daga Ndre hakata ka por pat manga nga poi sa wega jaga nga kan mau hakata ka por nga poi sa wega jaga nga don hakata ka surok artli kita surok artli kalat ngam tip ngan leit nang nene ngam leit nang tone re hakata ka por nga su rai la ka rai ngan yai bi nang ne te nga yai nang kata ka lenti ka ba nga su jit hi klem da sungut ho hangta kawan gawe kali bayong kabalong kum ka jip te ki don si bon ki brio hangta sikali gidon kiba ima gadur tigi simnya nga nang tana po surok kira ang ta kali dagila ra ang ta ngala ting hadu kata ngala itrem yung tigi briu gadur ka bajebo bat ka baja khlia shisha tenga shuyu i kadon ka jingte agini ki kman nga kamau kadon kum ki sainar sia ka bate hapo kman tenga da pe kita ngam not suban pe ngala ima hadu kata ti hadir nang ta nga kendit da ngala kendit ngayo igini kita ki briu ki bayarap yang kita ki bet kita ki berra yang nang ta ngam kan mau su ya ki ngam ngakan mau ba yota ya kita ki briu ki bang ima hang ta hapo hakata ka jiyo irnga jonga tengala ting hadu kata kita ki briu ki bayarap yang aro nganang mot bagi mot ban penyap yang namar ka jingmot jing berkat jonga kadang lej bet sya ka to ko bang yo i sya ngai te hakata ka por ngala ting hadu kata ngasdang ban tim de si kasang namar bakim pelaj yang ki bat bet te hadir nang ta ita bahaying jonga iwan nga pertakan ya nga ong yarap lem nga ti yong balay nga ong pek kini gibriu ki bat nga klem daw te nda ita bahaying jonga la kali balay pia bat te kita gibriu ki ya pensay ki ong ba namar ba uhap ang ne hapo nala te hang ta nga suthu kan
Ki thu khana nga sa su thu kan o pleng bangala ahap ha kani ka jaga. Nga kata kani ka khli jonga kata ina bulom jonga nga su thu ka don ka jing pang ka don ka jing mong. O nga su thu isya o mdei baki pensitom nga ndrei baki yarap nga. Te ha kata ka por nga su thu pleng ala yap ndrei nga dang im. Ndrei ha kata ka por ngam tip yo trai. Nga wan si ying nga wan si sinong nga ye thu ye mai nga ong ba ka long kum ta. Nga kan mau me jungi ong ba kade ka kamba yung trai mo pelai. Ndrei ha po men sim nga ong trai yu ta. Ha kata ka por ngam pat ngai yo blei. Ngam pat ngai yo tau Jisu. Ngam da ngai than ni ka Bible. Wat lang along Kristan ndrei ngam ngai than. Te ha kata ka por nga don gajing yalap gajing sing yalap asinong don we shikri jong bleu yalap te hata ka por ngar ngala kawa hiban kala ka bomot tang ba watlang kawa ban kala ka bomot nre ya gaktin jong blei ngam dangai ba te hata ka por nga khot yu taw shikri jong blei na po ka balang gajing shikri ka bang adon manswa te uta uwan bar udwai na ka benta jonga te ukhot nga ong ba ya late no bat nga si gajing late bot no nga si gajing yalap late jing sekri kum to segeleng gisinong tenga persyang he kata reha din ngasngo kadang bang palat nang ji subha prathai ngam tre shu te din nang to nga poi biang kum ju hi gi kam bas niu ngadang im auri adang im subha bai te ha kata kapor kidon gi bai ing junga gi paramarjan gi sedang ban keren perem yang agi ong ba pila thok yo to no yalap pila keren syukur mentapi poi biang haju si haju te kamen sim jong hang ta ka ngorem ha ren le kum nom la ta ban lain na shulong biang kum ju te kum ta he ga yat ga jing im jong hadin house nem arjar nyo pan kat ba ngadang syong hayeng kawan kata ka jimpang ka bajur ba kata ka jimpang te hapo snong jungi ka don ga ji seng hakata ka ji sikri ka bangadon menswa te hakata ka por namar banga pang perkhat de tang blei bala yarap yanga wala nga patip yo blei rega don hi kata ka ji sungo junga nga let kin spo ying mane nga syong hang ta dala syong hang ta te i nong penya i ji seng la yalam yi ji duai lang ki briu gala sedang menya duai lang manga pat kata jing pang la jor nga sungo setang bendukut mensim tengah mi no nang tanai ying mane nga let chi ying dala po hayeng ngadwai hang tamarway dala dwai kata ka jipang kanang jur nga late no shau taw nong kem ngong subha pan kem lem naman nga don ka jipang ania ka po te nga sungu kala kiwa sedem ngam sungu kumba nga namla shu ban im utaw briu tre ban kem namar bo ong ngamla ban yarap namar ba kumta he umla shu ban yarap marula yu i kata ka jur ka jipang ne kumno ngam tip ka yu i jung tang ba tre te ha kata ka por ngalej hayeng dala lej hayeng i me don gamra thia nga ong e me ngalej nga pan map nga plai kata ka jing paklai kata ka pop ba ro hang ta nga yam hadu kata na marba nga sutho ngala de ban ya bet man ta ka men ka sum don man sim shu te ha kata ka por utaw jisur ngam datip ktin jublai ngam tip kawai ka banga pertanga kan mau ta kan tin nga pertanga ong jisu yarap yang pen im yang nga ong lada me pen im yang haga ni kami lada me dang pen im yang ngan sekri me ka e ka ba me pha ngan le be shino be pha ngan le be shino no jaka ka ba me pha nga kular hatu kata te ha kata ka por ime pha khot yo to we no yalap uju to no yalap bangi kendo manswa te tai no yalap riwan dala wan i dwai ibu kti nang benta jonga i dwai te yong yang ba nyu kor mar chat ko yang ba nyu kor te yong ba phi de ban ngai bau bleu la map ya phi te nga pat kata ka por nga ong ngam yo sngo phi bau map ya nga ngam pat yo sngo nga klem sngo bau kren bau nong bau la map ya nga te ong ya nga em sungai be na mar ktin du blei ka ong yai de ka jingai nga kan mau ta ktin ka bai ong ya nga re nga ngam la ban ngai ya kata ka men tang ba nga pertapat ya ta ktin jisu te ha kata ka por nga ong ye tai mama jonga ma do nga ong ba subhasa no ayung ta kamet namar banga ngam ngasngu banganum imsu ngan yap no tharai tai parlok jangare don hang tabat nga ong ye taro subhathi abat nga mata kamet namar ngasngu banganum don su li singala ban yap no mata kamet te nga thia ang ta dala sai nga kandit ngarang em nadu kata ka singi ngala rai bet ban le ji seng no ban sikri no yo trai
te ngala sedang man yai bab trai ngala syekri te ngala rong hakataka jisikri ro namar menswa ngala mi nakataka jisikri long hakajing yai lanti jonga namar ngala yai bakala te la sha ngala la sha weng no nakataka jisikri ka bangadon te hadin ngarung biang te ngarung ngasdang man le jiseng ngasmat ba le jiseng ki kam yalap baritai perlong ngasai le keleng-keleng reha kataka jing le jonga wala ngale ban yalap kene kami sim jonga kam don jisuk kadon bai gajing kuslai kadon bai gajing wit hagajing im jonga am suthu hadin nang ta ngapoi biang seju ngapoi biang sega perthai te hag ta kapor ngasdang manwat ngawat ikikot lang knop ngawat ikikot yarap ban yo jing sai ngadon higajing thrang yo blai wat langa sedang man le biang ikam perthai kata kapor te hag ta kapor ngayo ta kot gabatho spang u di almudi te hang ta la tho spang gajing penim blai te ngasdang yo kata gajing sai khendiat na kata kot te ngapule kata kot ngasutho bagadon gajing sai te kata kapor ngala sngubang man sikri blai ngasdang biang man yai ban sikri blai te ha kata kapor suki gajing im jonga nang ta kapu ngapoi biang seju ngale biang ikipop ngangop agini ki pornography ngangop raga masturbation te sibun ki kam sneu ngale kata kapor hang ta gi ngasutho ane ngaperkat ken kamantoy shu ngasutho kamantoy shu namar ba ngalale pop kat ne ngangop biang sigini ki kam bas neu ngatrei ki kam ge jam ro ngam long hok wada ki kam sinong kam thau ha kita ki por nga dang trei ki kam ngam long hok aga pisa pilan ngasutho kumbang hok ndrei nda ngasutho menta ngam long hok ha kita ki por te hadin kata kawan ga jing perem ga jing im jonga ngala ngorem hadu kata ngam subang shu ken ban sikri blai ngasutho namar bangala le kita ki pop ngala ngop haju ngala kular man suak kumto ndrei menta ngapoi kumne te ha kata kapor ka sedang wan gajing perem ngam jusuk shu kemesim ngasyong hayeng ngathia marwei kumto ngakwa bandon bathia ajan jonga man ngasep ting palat banthia marwei ngam sungubang shu ladadon basyong kai bat ngakwa bagin syong bat ngaboro simit namar ba lada ki syong lang kumto ngasungusingan kitang sulai no maki ngala sep ting marwei ngasep ting bonsin ga sajia kata kapor banga bangadon marwei ngasat lan yar bonsin ka sajia ka bukum kata bangadon marwei kumto ngaperkhat bar kata kapor ngasutho kat bangadang perkhat kawan me gajing perkhat aga mensim nunga ba haga we gesingan sayap baladang ayap la thikna bangan poi dujok namar bangala phaide nautrai namar bangala kular haga kapor banga haga gajing pang ga bangala pang ngala kular ong lada me pen im yang haga ne gamin mut ngan sekri me ngan leket seba me pha de kata ka paprem yang namar bangala kular kata ngala yo jing syair na gitu kikot nang knop ndre ngam ya kata ka jisisya ngam ya kumbang ong leine kata ka daw ngasngo bai bau trai map su yang ngadap da jing ngorem bonsin ngalan yar habang adon marwei namar ngasip ting palat bangan po du jok ndre ngasuthu pada mensim junga ong bangan nam lait du jok su ngahapan syong bai hadu jok te kata ka por ngaperkhat ken le kumno ngong tang ban penyap ya lede ngam sungut te ban phai shu trai ngam sungut te ngal le kumno kata gajing im perthai ngasuthu kam mantoi kata gajing im kam sungu bang shu kata gajing im shu thang bai te kata ka por ngasu perkhat ngan sule be di kam sungu bha ki kam sniu kumto kam sniu ngaong nganam le bahe ngan le thang berit tang bar ju pen hun ya lede ngaperkhat kum tangan le be kam sniu mar ban phai shu le te kam mantoi map shu re nga tengala perkhat kum tangala ya ka pakum kata gajing perem lada ngakan mau mentang ngam tat thrai kala poi kumba khat ar la ne khat lai snem ngaya be kumta ngadon ma ya gajing perem ngadon ba ya gajing septing bon sen habang ngadon ha gajing pang ngasai duai ndala duai kumto tang ba kata gajing duai jonga ngam ngai kadon ba gajing perem ngasngo be kam mentoi kata gajing duai jonga te hadin nang ta ha ga wi ke por ngayo syong ngayo briu no ngayo syong bat kata ka briu ngalayo ki khon giti te hadin nang to ngalayo syong gum to katuk ne snem hapdeng bangai syong bat iro ngadon hapdeng gi jingko slai me imtip ime jonga imtip ki bahing jonga imtip ya kata ka jingko slai jonga ngatip tang manga wat ka kemi ki khon jonga kamtip re hadin balayo syong bat ta kemi khon kum bah news nem ita kemi khon jonga
iyo beriu no seway te hadin nang ta kamen sim dong kanang thang su ngak thang hadu kata kawai ka bang thang kan mau iki khon jonga ki don lai ngot nga de jenjar hadu kata nga shat perkhat be bang don marwe ong balai nga yo khon ka khamba bang nam yo khon namar ngam yo ban don bat ki nga perkhat te kini ki khon jonga kin po du jok ta to nga la mo ban sha hato nga la sha mo ban supe ki khon jonga be kilan yar hadu jok nga shat perkhat i kata nga jenjar i kata med bat singi nga kit i kata jenjar nga de khuslai hadu kata nang ta dang don sibon sagi we jing e ga jing im jonga nga shuyo i be kita jing e tenga da jenjar hadu kata nga sngo hadu ngam sngo la yeng shu nga jenjar hadu kata te ha kata ga we gi singi ngala ya kum tong la shong namar we namar baik mi khon la yo briu no shwe ta shu hon la go hon no hadin nga shu pentengan be yela de mdei da gatin no mleng pentengan be da kata ga jing sngo ha perthai nga le ik de ki kam perthai nga pek kita ki film perthai ki film je khlia ki ek e hapo mobile tang ban supen hun yele de sipor nga sung tho be kene tang sipor tang bangale be te hadin nang to nga shong marway kum bas news nem te hadin to nga perkhat ngan wat briu no ada yo daga briu te ngan sahun be kene ki guslai kan saja ai don lang bat ka briu te kata ka por nga yo kan do badi way briu ita ada bla don kon te ngala yo kan do ngala don ji dei bat i te hadin nang ta habang la don ga ji de bat i ngala karmen gen bat i dengan sung namar nga sung tho ngayo i ba me iro i ngai burom nga bat mangar nga i hadu kata nga kemen ba ba ngayo kan do bat i te de ha kata ka por de ha usnem arajar arway ngayo kan do kum ta te ha kata ka por kata ka men sim nga kam suk ka don ga sur ga bakran hanga ka ne galanti kam de ga baba te nga perkhat tim deu blay da deu blay te ani dang biam ngan kala bumut da deu blay te nga perkhat yom deu blay te ani mlong ban i no i te ani su benut mlong ra nga ong hab ye shong bet bat i nga dang thaulat nga ong ngan sekri blay bet ngan shong bat i ngan sekri blay bet bat i re kata ka sur hapo jonga kam ai jing hon te ha kata ka por ngala sngo khuslai ba tengan kren i kum no ngala dep kular kalong kum bathok te ha kata ka por nga shu ong i nga ka jing phone jonga i iro kala duna ma ngam ju phone chu namar nga khuslai nga perkhat i kata yo deu blay te me iro ikli nga balai phim ju phone chu tenga shu ong kum tai nga kan mau kan tin go nga ong ki jing e ki bon mo bangan ye shong bat phi te lada kadega mon jong blay tengin poi bet ban ye shong ndai lada kam de ga mon jong blay te ni ham ban ye khlat mla te ban le kata ka mon jong blay mla ban jam nga shu ong kum ta ngam not ban kren e nga shu ong tang kum ta te hadin nang ta ha kata ka wi singi kat bang adang mot ban le trei spo bri te nga kawan ga jing pang hanga talawan kata ka jing pang ka basuk tha man ga snem kata ka jing pang ga shaiwan te ai ngu utrai ba man ta hat na do banga kala ga bumon ga pedi jisu kam wan shu kata ka do man ta te ha kata ka por ga wan kata ka jing pang ka bajur ba ka banga shu khriat ba su khriat be kamet ba ro ko wai ka khle shuking ba te ngala tieng ba wan kata ka jing pang nga utrai la yap hani te ha kata ka por nga shu dwai shu blai nga di ta dawai nga dwai shu blai te kata ka jing pang hapo shimit ka jem no dala jem dap shit singi ar singi nga long biang kum ju he nga sha te ba hi te gam sniu ngam la ar ban lai hadin nang to nga ya kum ta shite yo tam kawan biang ta ka jing pang dalawan hang ta ka kham jur shu pan nga di dawai kam jem shu nga shim dawai nang to pen kala nga pha inject kanos kala inject ndai kam jem ka jing pang kanang jur ha ta ka por nga ka wei ga jing mut nga ka ha ga jing mut junga ka bang rai nga ong ladau blai ubret yang hadu jok ro nga haban phai bit shu blai ladau dang pen im yang biang ladau pen im shu ngan lech phai bit shu namar ngam don jeka nga su thu ngam don jeka shu wei nga su be nga sayap bit kene ga jing pang tengla dawai ka ta ka por hadin mang la dawai kata jing pang ga jem nang to suki nagla jem ka jem par ka por bangam di dawai shu ten nagla jem kata ka jing kuslai pat kawan kan nga kan mau ngi to jing le barok sprem ba nga das ngau rem hadu kata te nga perkhat kan ga jing dawai jonga
tip ka mentoy na kamat jong play asus ngorem bai hang ta te ha ka ka por nga perkhat ken ngan le kum no te ka ka por ndang la kham khlain nang ta ngalai tre nga don chita sha lenti ngawat i sikri jong play na po YouTube ngawat te ka ka por ngayo wei khubor ba kran pastor bantei i ong ba ka heading ka ba ong hatu pidon ka jing ngorem ngape je kata dala pe je kata ani suyo mensim te por bai duai nga syong hamau nga de pej briu hisu yo don briu te nga syong be bom yo i briu nomar la da yo i te sngule ran te nga syong hang ta kat bai pastor dang duai ngaru nga dem hang ta te nga sngam ik tak jing duai yung pastor i do ong ba kata ka jing surem kan da keria na phi te kata ka por nga sunguyo mensim hang ta nga sungu kumbakan kenria sisa kata ka jing sungurem teha kata kapor suki nganang ya teha kata kawi singin namar kadon be kata kajing perem kawan bai teha kata kasing kwa ban phone ni pastor mar ngalayo i YouTube ngada page pastor bante pastor molong ngada shop be hadok kata dengan page nga i don ai kini kisikri jong play nga ong po mesim ngaptip ka don ai tang ba kasusngo ko mesim nga don ai ka don be gabor ka don be kajing yarap lang bagine teha kata kapor nga phone dala phone pastor bante isim dala isim i duai dala dep duai kum to la bo phone nga text pat e pastor molong ro i reply yong to ngan duai kan mau i phi ka jing duai te ha kata ka por kat ba nang ya kata ka por ka jing shai ka nang wan ka jing im changa nga sungo kum bang yu i ba ka don ka jing khang ka barang pli nga te ha kata ka por nga su thu na te ka don sha kata ka jing rap ka don kata ka jing rap nganang yo jing shai na ka tin jong play kendiat ngayo jing shai kat bang nang pule te ha kata ka por ngawan sene hadin nang to ngawan sene bara bang ala wan sene ngai kan do i pastor de ha ka ndri tarik banai September arjar arbuar te ngai kan do nang kong pastor de ha kata te hadin bang la mi nang kani ka jaga i pastor la dawai nang ta jonga ngasngu ko don ka jing la jo hanga ngami nang ne na do kata ka por ka ngalai loit kene ke jingte jong biri ro ngalai loit no ngam di shu na do ta hi ke singi ngam di shu te hadin nang tong nang yai suki ka don bai pat kata ka jing perem hapo jonga ngau ti balai kumne ka wan bai ka jing septing man ka por ngasngu janjarah do kata te kata ka por nga shai wan bai bat pastor ngai kan do bai man ka por nga wan si wan ngai thu bai e pastor ba ka long kumta ba ka wan ka jing perem ka wan septing kat kum ka jing wan jonga teng perkhat pastor tharai la thai mar ngawan siwan ka ju ngawan siwan nai ngai i bai pastor khlam thai i pastor i ai ktin jong play i bo ka jing ruai nang ban ta jonga ngar nga yai wan siwan hadin kata suki kata ka jing perem kanang ja teng ayo sagawe ktin bai pastor kren i ong ba udon uskan ubadem housing i ong kata ko step ladang ambakla ka dei ko step ikren i ong ba kidon kita kiskan gi badem halor jong sing sisngi udem hapo sing te hadin tau sing la phet daula phet sa satang kiskan kita gimrat sita sipok klau ki phet baro namar ba usma sing tau skan using klem don udon tang tau skan handrei namar bas masing tau skan ki marat baro ki phet lot tenga pe ye kata ngam da snu thu bha ye kata bakren pastor dala pet i pastor batai ke yong ba phir ada phidem baru jisu dem hijing duai dem pulai ktin jong play kemod haduk pin da sma jisu kita kijing barok kin keria na kijing im jong pi ngale komta ngaduai nangkong em ngasyong ban duai san minit ngam la ban duai pulai bible sheet khot ngam la lenden ngadu pulai sikenta ngam la ngaklet ba ktin jong play te kata ka por tang ba ngaong long kat balong ngan pulai ba ngan duai ba hang ta hadin nang to nga khamla kum to ban duai 10 minit khatsan minit 4 minit bar hadin nang to suki kawan ge jing shai nak tin dong blai ngayo jing shai nak tin blai ngayo kata ke jing pen pau ngasu thu ka de ke jing pen pau ko jong blai ngayo kata ke jing pen nak tin dong blai bat lang ba kata ka ba ngayo sngo ka long kum ba pen pet ti ki khmat ki ba mat la man shwa nga mat la ha ba ngayo jing pen ta tin dong blai kawan kata ke jing pen pet ki skor ki ba kelun ngasngo ngalayo sngo ngaya sungai kata ketin jong play bat kata kajing koslai kata kajing perem baro kata kajing shifting kata kajing baro kasukria la keria
ngam le ai mangan re nga chu pule iktin jong play kat ba ngadang pule nga sungu tho iktin play ngang yo jing shai ka shukriya lu kata ka jing khuslai kata ka jing shepting kata ka jing e baro ka shukriya ka wan no ka jing kmen ka jing im changa nga su tho kan ya kata kentien bai pastori ay nga ka por bang wan sene naga kitab Ezekiel kalonong balai kot balai panbam ya ka po jome pandap ikisnir jome da ka ne ka kot kli tu Ezekiel uong anda kum tangala bam ya ka tiga jing thiang kalalong kum ka ngap aka chintur jonga ngar shisha nga shem ya kata baga jing im jonga naga bak thang man swa man tanga shem ya ka jing thiang bat kata ka jing thiang ka don be aka tin ka jong blai nado kata ka jing thiang ka wan ka jing im jonga ngasdang bat sungo bang ka jing sikri ngasungo hon kata ka wan jing sikri ngasungo hon kata ka le jing seng om de shu bang shu don tang ha ka niam ka rukom om de shu bang shu le man le man swa ngasungo tho bang shu le man le reina do bang yo sungo tin jong blai nga shem ya kata ka jing thiang na tin jong blai nga su tho kan baga don ka jing shisha ka jing im jonga na do kata ka thiang ka jing im jonga te hadin nang to kat bang adang pule namar ngawan seni ro ngamot ban le ya ka jing pen baptis ya kata te ngada persya bet ngayo sngo bai pastor kren renga ong nga te nganam le rengan sulet ya ka ban phadwai tang kata la biang re hadin nang to kat bang adang pule tin jong play nastho tin du play ka kren bangi hap le ya kane so tho ka ka por ngadang so tho khandiat hadin nga so tho bang hap ban le ya kane dene ka daw nga wan man pandep ya jing pen baptis how benais November khatsan tarik arjar arbuar nga wan man pandep ya jing pen baptis nado nang ta le shakman nadin nang ta nganang yo jing shai shu shapang ka tin jong play nganang yo mat shu jing kerko wala nga yo i shibun ka jing e ka jing im changa re tin jong play ka pan shai be yanga ka pan pau be yanga ka tin jong play ka kren be nga sngo thu ka wan be ka sur wat pe ya ka to jing e be shu jisu te habang yo sngo ik te kisunga kman ngam se ma do kata bodsin habang don marway ka wan ka jing shepting ka wan ka jing kuslai namar ngayo i ka jing e ka jing im changa ngayo i ka jing e ka jing kerdo habang yai lang ba habang pe ngasungo ka man toy gani sikri blai namar ka jing e kan rekat bang adang pule tin jong blai ngayo ka jing shai ta ka daw hadu man ta nga yeng bai namar ba ka tin jong blai ka ai jing shai nga kum ba ka sam kala nong ka ba shispa kar kandai ka khot ka ba shispa lai pho ka ong ka ba pli ye ki tin jame ka ai jing shai bat ka pen chempang ye ki bashida haba nga don hapdeng gini ka jing kanduk ki ba bon ka jing im jonga bon sin nga pli ye ka tin jong blai bar haba nga pli ka ta ka tin ka banga pli ka ajing shai nga kren bat nga pen kan mau ki khot bible ki banga jupule bara banga pule ki tin jong play ki ajing shai nga bat kat banga nang yo ya ta jing shai ka men sim jonga kanang sngohon bar hadin banga pendep ine ko jing pen baptis ngaya ya ga jing shikri ngasdang men ya baro ki parlok parjor ki bahaya ngasem ki latip ya kata ki yo i ya kata te mdon bakrasyan nga bon bet ki bapersya ki ong la sya yalam bakla la klim niam kila ong kumta te kata ka por nga sngap la ka sngap te hadin nang to kanang yat ngayo sngo ngayo i bet mdon te by one lang by join lang bat nga ban ye sikri lang yo try kumbang ngayat lang baga ktin jumlay kat kum ktin jumlay ban le yakane ka bapha ktin jumlay re baro ki parlok jongaro mdon bakrasyan wat ki bahaying jongaro kim karsyan ni kata ki kren persya ki yang persya ki ong kanela bakla tenga hata kapor nga perkhat ba yo leste ka desisya ba bakla nga perkhat dekat bangadang perkhat ka ktin jumlay kanang aji shai nang aji shai ngada perkhat hadin ngada don kata kapor banga perkhat arsin wat sepang ganega jingpen baptis ngong le se bakla shisha ne deha kata kapor ka wan ba ka jing shai kat bang nang yat ka wan ga jing ban shai ba kani kam dei ka babakla ngasngu thu shai spang ga jing pen baptis de ne kata ka daw ngasngu scam te kat bang nang yat ngas thu ka don ba ka jing pang ga jing im jongar ka don ga jing pang ha ka met jonga te nga shai perkhat e ka ti jing pang ro re kat bang nang yat ngarang sikring am das thu ba ka tin jong play te ha kata ka wei ga singi ngayo sngow ya ta ka sur ka bakren ka tin jong play ka bang shai la landet he hagi porman suar ngala landet ya kata Isaiah san pulai kot basan boong dagi jingjim snam jo ulapan khia yangi ngam su thu pan man swa re ha kata ka por ka don kata ka por bang yo sngow ya kata ka sur ka boong dagi jingjim snam u jisu lapan khia ya phi hang ta ngasngu thu ngala khia
ngaskutu ngapdiang omde ha bakan jado ngapdiang ha ka bakan jaman sim hapo ka sim junga ngapdiang ya kata ngam yo i kata kajing ben kia anrai hapo ka sim daga jinghet ngayo i ha ka bakan jaman sim bau jisu lapan kia nga dagi jingjem snam tu dei kata ka bapan kemen nga ngaskutu ka jing ben kia kam dei ka jing ben kia ka bakan jado om tang ka bakan jado dei ka jing ben kia ka bakan jaman sim kam don ka jing pang man sim ka bor jing dum ka bor jing e jile jing kuslai kam la suban panpang yang namar ka snam jisu kala pan khia yang bat kat bangadang yat kanang pan scam tin jublai ngapuler naga kitab Exodus kala nong ka ba khadar kat khot ka ba khat lai bat kat khot ka ba ar pulai ngapule gitu khot ngayo ka sisa trai pan pau yang ba ngadon ha kata ka jing ka snam jisu namar bangala nge jau jisu kata ka snam jisu kadon ha kadon on changa kata kalaka yang ngasutu umensim jing yap ula kan ria na ka jing im changa namar ga ktien jom le ka ong kumta te ha kata ka por ngadap si syada ka jing kemen te ngala sedang banduai sedang manruai marwai ru hayeng te kadon ka por namar sedon wat ki bayeng mo ki parlok ki parjor ki ong te ula le bahok sngo bahok kata ktien kala panduk mensim hayanga te le bahok syayo amla syala syai te le ran brio kan kam ngala sngo no mesim khandien reha kata kapor kat bangadang pule kat bangadang yang ya sekri bet yo trai ngayo ikatu ka situ pol sikinong rom kanong basan kot bakat khandai ka baong ba daga jing bom ko ngu utawe brio la pelong nong pop ikiti ki bebon bat daga jing ko ngu ka jong utawe pat la pelong ki bahok ikiti ki bebon ngasngot ho yelde pleng trai la pelong ya bahok ngala de bahok kam dei ka banga susngo hok kam dei ka banga chule hok rengala hok namaru jisu ula pelong hok yanga kam dei ka hok janga kam dei ka jingla janga renga su jisu ula pelong hok yanga dei na kata kadau ngamle ranchu bandwai ngamle ranchu bandwai ngamle ranchu ban sekriu trai na mar banga su thu bau trai ula pelong hok yanga te na kata kadau ngakat pat ye phi ki ba pej ru ki badang pej la da phi sngo kadon ga jing sngo kadon ga jing sngo ha phi kumta phi sngo ba phi li chule ba hok kawan ga jisu le rai kan mau ni ktin jo ble rom san khat khandai bau jisu la de plong hok ye phi phim de ban le ran sekri be yo trai wat la hap deng ji e wat la hap deng ki ji le ki babon phi de bi ki ba hok hau jisu te kat bang adang ya ha ga jing im ga jonga kadon ga por si sin wat ha ga ba kan jador ngalayo i ye ke kamba jong trai ngawan ji seng sene te kata kapon ngadang pule ka Bible school nga kथा gani ga singkai dala kथा kata kapor kalong sha ba jiliu ba nga twat daga kti nga kham ngam yo ya kata ga jaka papang nga thier ngam suk yeng rom suk shong rom suk bamjar ngam dala ba nga shubam supen bor ya lade rega met junga kala tlot palat kumta ga dei singu blai nga kan ma nga wan siga ji krishne nga ong long kat balong an lej bej si seng ngan pha dawai pastor sibit kene kan kriya bai man ngala dawai hi ngro kam jam persa jungai la dawai nge ye dawai lang bat i kam jam te nga wan kata ka janmen ka don ji seng hang ne henong thamai te hagapor bai pastor idang kren nga ngam la su ban syong ngam sngola ban syong akwa palat ban thia namar kथा palat ndai ban thia le ranya ji seng nga su syong nga su dem pelop to nga kwa ban kut no ga jing kren ngam da sngap tham ni ga jing kren pastor nga sngap i ta jing pang te hadin nang to dala kut ga jing kren pastor khot sakman te nga lej dala lej te ngala mut bej ban lej ha i pastor maulong re ga ta kapor ngam yo bun briu palat te nga lej ha i pastor fer ivan pastor fer te pastor fer i ong yang balai nyukor nga ong ba ka don ga jing pang hang ne ngam la sha su tang ban yeng tang ban thiero te pastor bukti nga kan mau pastor bukti be nang ne na po changa ban sangkai duai haden bai la deb duai nga le chiga syong ka dag jing pang ka jano nga da ngolongo utrai da le kamba si nga sngongo yo trai bau le ye kan utrai pen pau ita ka kamba chu te haden bala waji seng ong pastor kala jam te nga i pastor isu duai ai ngu no pan te haden nga le phai shnong te ki prashnong bi i ngai ki ong doni dai we ong balai phila le lut ka dur kum ne long kum bom don snam chu te no hoi ka le na mar ka don ga jistom janga la arsingi kala ban nga ngasu thu kala long hadu ka tan re menta ngala jam kane ga le shu le kum ne hi re menta kala jam artat kala jano
te nga su thu ga dei ga kamba ka jong trai ha ga jing im jonga te sibon gi kamba nga yu i ladangan phlalut nga sngo we ngam la shu ban phla wat ban kan mau bun sin ngam la shu ban kan mau kila bon palat ki kamba jong trai wat ha ga por ga bangam patip yo trai ule kamba ha ga por ga bangam itu nga kan mau to por ka bau trai pelai yang ana to jing yap nga kan mau ga we ga jing kren jong i pastor bantai i kren ba i ong ba to city nong rom ba ong ba uno ban ko karpat ya ka keteng trai en pan em yo ha ga to ko por arjar nyo ka banga pang ka banga sngol ajan yap ha ga to ko por nga pertabe jisu ya rap ya nga la dami pan em ya nga ha ga ni gamin ngan bot ya me kat sheba me pha ngam kami ka gerteng jisu na ka sentur jonga de na ka daw nga sungo thu ndaman ta nga sungo jing kren pastor nga sungo thu pleng arjar nyo nga dang im ka dei banga khot karpat ya ka gerteng ga jong trai wat langam itu yu jisu ngam tep yu jisu ndra mi na ka sentur jonga kumta nga im ka to ko por nga yeng hadu manta ka dei be ka jing ai ga jong trai ka dei be ka kamba ka jong trai ha ga jing siang ala de ban yap la bon sin hi nga de ban yap ndra nga im nga kan mau arjar nyo ka dei be namar banga khot kat pat yo trai nga dang im hadu manta kumta phigi be pej baro la da phi don ha ga no no ga jing e la de phi don hatmir jong ga jing yap le se ha pdeng ga jing pang ga bejur la ne ha ga no no ga jing shem jong phi nga ai men sim ye phi khot kat pat yo trai phin im be phin laj be ban la da phi pang ro phin khia be khot kat pat ye ga kerteng trai kum ba katin jong blai ka ong en pen im ye phi te hadin kata kat bang nga ya be lang ba ga jing e wat la nga ya lang ba ga jing e ro ndre ga katin jong blai ka ai men sim ye nga bat ka katin jong blai ka kershan ye nga ka katin jong blai ka ai bor ye nga bangan yeng ha padeng ga jing e te nga kan mau ko we ga jing ko jong trai ka ba trai le ha ga jing im jonga awat ha ga rep ka ring ro trai le te ha nu snem ma mata nga thong yo ko ba nga rep ka ba te ha ga por ba nga thong mar ka don kata ka khando kala de kala don te gi dawai hang ta te kita ki ba ki ba nga thong ki he hadu da palat ki he palat te kat ki ba ya nang ta ki ong ba une ko ba long na maru he palat ka shai long ro kum ta mde ba ki shu ong ka shai long bet kum ta si sen bala de dawai palat ula he palat long te kat pa ki ong kum ta wat i bahing jongar i ong kum ta kan jongar i ong kum ta i ong long te ka ka por ngala snow du jingkermen ma de ka ka por nga ong nga cancel ji ni jing ong baro ha ka kertem jisu namar banga shwaban bet yusum ba ngala pen ketang ngala dwai mde banga shubet kum to ngala dwai ngala pen ketang ngai be utran le kamba kat bagi nang ong gebiya le tinang to gi ong kum ta umlong nga ong be nga cancel ya kata nga oh po men sim ndam ta ki de gi ju gi briu gi yo iya ba por bangi kre ban ot ki ong ba ade ubiang palat ku ba jong phi ubiang palat gi ong ta nga su thu de trai om de manga u de trai te sibun gi kamba gi ba trai le aga jing im jonga wat men ne ra shwa bangin wan shene namar ngi ya lang ba ga jing e shisha ngi kerdu shisha ngi donar ngot bat utau khun men jonga ba shai wan lang shene te nga ong yu umenin la shai in le ikan du pastor ngin le ji sang dwai te mentang im don e ngale ngam don ngasngom don tang sipia ngadon thli be gikti tang ba nga ong utrang le kamba be la shai in le be nga ong kum ta la arta yo la ti yo nga ong be kum ta nre ndala poi ge sing sa jang klem yo nre menestep menemit kat ba thia nga pule tu tin jong ble ga bo ong marcos kat we ar pusau ka bo ong ba bat igi e bro kat ki ba pin pan tu ngai be phila pding te pin se yo habangi ngai yo te kat ba nga pule ta tin ong menemit nga su tho kawan ge ji sha hanga te nga thia no dala ki men step ro myo i ndone ye ngalek kersi u tau khon men junga ba wan lang bat nga chine ngalek kersi okay ki no ki te khi na la khi ong khi dwai no mar ba ba ngi hap le chlong te nga dwai ong to ngi dwai dala ya dwai ngi dwai nga kan mau nga kren me ine tin ga ong ba kita job sabu ana ba ar ba ong ba trau la ban le nga tip ba me la ban le ki boro bat ba om la ban khang ye ga no go jing thmu jong me te ga ta ka pon nga kren ye ga ta kat ba nga dong dwai dala dep dwai ong amen ngi mi ton kamera nga poi toi wan me hang ta yeng nga klem pan ne i namar ba tin nu ble ga ong mde ban pan mo ga sam ga ong bam yo i to bo hok ba yo khrong pu nga su thu kam de ngi ban pan span me no trai nga dwai trai i me wan shu ai bisa bi ngi
bararangot tengas thu deu trai me deu trai bakrani tengas ngongok ke jingpo jang awat ke jingpo jang mentar kedai ke kamba jong trai namar ngawan sene ngadon ke jing thumu ban ajing pla ban ngadon ro ke jing thumu ban wan ha ke jing seng duai te menta tanggine hi jing pla nga ai namar ladanga ai kadon sibon ba ndre mentang kini hi jing pla nga nget ba pinyo jing ko ma phi baro ke pej bat ke basnga pinyo i ke jing ko te tanggine ki kenten kublai sibon yero you try nangin ni jing pla ka long jing ku na ka menta jungi iwe baru tra bu khat yangi tip u khat yangi kalanti mdei kalanti ke bakloi khat yangi bangin ya e ta kalanti ke bakim hendrei ringkat bu jisu la ka kim makana hendrei ka long ka jing ya lanti ke basngau tanat ka long shisha kalanti ke basngau bang tadai ta lang ba ka ni jing pla ngi wer lang e piru finya ya lang ha ka ju ka ni kalanti ya ka bu tra u khat yangi ken bangin ya ina duai ni ka por ka ba menta try go eme go pai ni ke kubor try ni ke jingpla ka bagi yo aga ni ke sngi go kanrat man ke ku try iba ni kor bokom ju ingi lang baro go try ki ba yo snow ya ga ni ke jingpla ga ni ke sngi pang duai nge de ke ku bagi nang yo bor ban ya ke kum ka ktien ban im ka kum ka ktien ban ko ngo ik ktien ga jongme nor ka bible ka ongi kata ka jingo ka khamla shibon ban ya kata ka jingknya ba ka jing skor ka ktien ga jongme ban yi kata ki klein lang so mo pangangai ko try menangger ku yangi ki bisa skor ka ktien par ki bale ru ka ktien ga jongme na duai menang ai boringi try ban ko ngo tangi me ko pa yarap ingi ko try ban nang la ban long ki breu ki pa hok ka jing dei bat me menang ai boringi ko kanra daga bor men simba ko penan kam ye ga jim jungi iwe piwe nang la ban long ki nong pla ye ka ktien ga jongme ya ka kerteng ga jongme Jesus Christ ka kerteng ka ba pin im yangi ken ai bor yang ilang iwe pui baro man ker ku gi kon ki jongmer utra na ka koi ka kia ka trai ka ta ka jing im sim jing im kan jado bada ka ba ker ku trai nan ker ku ifi ki ker ku ifi ha ka ker teng jong Jesus Christ amen but amen trai nan ker ku ifi ngin se shembiang la shai ka singi ka wi pat ka kubor na ka ni ka channel jong ka Potnet Ministries blay long rakat ba pi ku blay shibon amen. Yummy, I try, yummy, king in kill, kerteng halo. Yummy, I try, baro kitchen yaro, melong ublay, but me day hok banyo, kitilit kibla, kia pena, kipertajam ba melong ubaba, kikti bara, le langkum ni. Yummy, I try, yummy, king in kill. Kerteng halo, kerteng bahalo. Yummy, I try. Melong ublay, but me day hok banyo. Kitilit kibla, kia pena, kipertajam ba melong ubaba, kikti kibara, kipen kiba. Lelang kumni ngina salang menta. Hey. Kerteng jong ni atra kalong kakut basken. Habang ini hami jingi senen syam. Ginong jam saya lupa aku. Ladau merami. Ginong om dulu saya lupa aku. Wayar lai baru giti. Yami atra yami kenyen giti. Kerteng halo kerteng bahal. Kerteng halo, yami atra baru lagi cinyaro. Kita ngobrol. Kipertajam, kikti kibara, kipen kiba, lelang kumni ingin leknak sajisi. Hai, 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 baru. Come on. Say, wah, yang baru. Hai.
jaga yo ki angya ki pendam long ubak nang ja ki jing thao baro ki pat lang kia ngim skap jan bat pen na bu play long bakra ka pleng long ka pet ki no jack